Menteri Rangba Kejala kumju usumbut Menteri Rangba bat Menteri Kampo yang Kejala hak sithok dieng kila lej bonjurep ya kajaka sa kerpang nakabenta ban pensa ikitu kiboyo yo kunyang karuna. Kita kijaka kikentup ya artli hasilong kata ayam kebahanong thumai bat hakajaka jong kamati kebahamau diang katba kawai pat kesenda kadai hatura. Habakran bakilap thai kubor hadin kajing jurep usumbut Menteri Rangba ba presiden uloong ba kawai kesenta kala ban kumba aspa angu diai. La ban kedo hangni ba haduk menta ampak dan iweiru na megalia ban yo ya kate kajing pang coronavirus ha kajela. Yang joka health department kumbalai hajar tam kibrio kila kongu banle ya ka home quarantine kila le ya kata kumbalai hajar tam kila ka home quarantine kam tam itu kibrio ke wan nambar jong ke jelam begala jong de ndai tangata kibala register hapo jong ka department ka health department kalapoi kumbahan riu hajar tam kibala register ka baka data jong ki galadon ban nakaliang jong ki mantre jong ka health ban kini ki volunteers nakaliang jong ka health department ki budden ya kini man kasmi da ka baki phun kilong kumno kisngau kumno don ne em ka ege gi sngau pang be ches kustom ni budden ya kini man kasmi haka bagi phun claim fail man kasmi ban update ya ka history ki jongki ya kan kondu ki jingjia lene ki jingsngau ko jongki ha ka mer ka pa namar lada don kum kata kan don ka advice da kum wepa ha ka ban nungkong nakaliang lada shem kum kita ni refer syaki doktor syaki hospital syaki PHC syaki CHC syaki district hospitals bat kum ta teter di komongong gi ka banga sutunat kolong banyak tu ipi bahadu menta ni sutunat pan betip ba kampan don kandu kasain lene ke jingjia ba uniu kenyang jimpang uyo panrung hapo kejela ke jongi wat kinong yalam snong ni i ba kia sedang ban yaki rumah kajingmut jing berkan kadau kolong kisngau thu bakla batang syuyo ai uniu jimpang kamut layam pe dengan kwa banong ipina kalian jong ke sorkar na kalian jong ki medical expert na kalian jong ka health department ide chair jong iru don langani kabang akwa ban ong kalong ndei ban kim mensim ban rit mensim ban sutu baka une uji pang dei u bangila ban penkoi kane ka une u knyang jipang ndei ban ong ubalong incurable re une ulong completely curable ubala ban penkoi na kada makwa ban pa ya kan message ka kubor syabarok nadu kinong sensasi nadu ki nong kam seng halang hadu ki kme ki pa hadu ki khun barok jong ka wei pa kui ka thui kalomba ndei ban siap ti hadu kata hadu ka ban pelong ba teng ki ong ngin nam sa su asno ngathau ngilai sa no sa klau ngilai sa do sa ne sa tai don kum kata tinga kwa ban pensyang ne ban kerpa ba ndei ban don ka jing su thu bakla ba ndero ban sya ialam bakla hati beliau teng ki bayalam bakla ya ke jingmut ke jingprat ban ya ke jinget ke jongi tengah kwa ban ong baki ban skema ke jinget ban ka baar bat kolong ban syania ha kini ki direction ki ban nakalin ke sorkar ka ai nakapor sa kopor dena ta mo pikan ne ke jingpang de ka belum curable tamba ngimde ban kensting na kata daw ka sorkar ka ong man kabinet man ka ganda kan mau balak gumnuru phinde banyajan simita yala ka balak ban pencingai la ne simita siteng to yala ka balak ban kam pencingai di ban like kan ne katai ban la khu yala di yala ban sai kmat thekti man ka por bat ba unde ban kata klumaru ya kasentur ya kakmut lani kakmat lakum nung ngide ban board berhenti ya kini ki advisories lani kijing ajimut na kalian joka health department na kalian joka sorkar barokaway ka health department ka banga sutunat ban pentip spi kolong baka health department kalian create mentah kala ready ka mengiong ka quarantine centers. You don't artily mataki di center,
But kini ke center capacity juga kalau bertemu kumba ars pangut. Kumba ars pak jintia ngiladon lebang ta. But kani yang mengongi pi kani ke center kalau lada don manu kiba pentip kiba pun siapa wan jirui siapa sispa pra. Lada gidon ke jik skope. But hadin bagi doktor ki cek ki kri. Lada don ne em kata simptom lada kata sign ke jingpang ke balesi. Day na uni uknyang jimpang kabamut di doktor kisale kabadon kam bat kin sarifaru bansa ha kini ki centers ki bangi nilawan kami nilawan pek mena uci minister dan diulek ban pek hakini ki artili ki center banna kwa ban pentip di bakini ki center telah long ready na dong sedong nalor kan ki slong ngidon sisu center hapo tura kataru ka long ready na dong sedong ladat dia badon kanu ka reference ka banakal yang jong doktor kibatif kibayu i kambha ya uneu knyang jimpang dikata ka bangakwa ban yetu ban pensai khamat jopi ha ka bede nakaliang jong ka jingkot jikia ha ka ni jingjia jong uneu coronavirus uba sapriang keleng jong ka protein equipments. This is mainly made for those mild and severe cases, or the critical ones will be in the hospital. Those emergencies need a simple isolation. Yeah. And we keep them in minimal contact. And food, dining rooms and lunch rooms and all that will not be there. They'll bring the plates here. We'll have to be in a room. We will have to have social distancing. And at the same time, right from the registration, they'll be told we have a form which we'll give it to them in case they have any symptoms and all that. We'll let them know, and they'll be given a helpline number. They'll call the helpline in case they have fever, cough, anything. So minimum contacts. So the doctor will come on call here to the rooms. So basically like a hotel. Yeah.